Kajingwan len shop kabor Maryang hakas nong kathau bon sin kawan ra e kajing do nong ka bakraw yakin nong song snong namar kajing shop penjulor ki yeng kisam nalor ki jing tung jing tap kumju. Hakakat sautre unai tung arhaja arpusan artli kisnong gi bahab hapor Riboy district bakentop ya kasnong umdap dumu mat ka umdap rengi kila haban mat ya kajing e hadian kajingwan len shop konsan ka eryong ka bala penjulor yak yeng kisam ki jing tung jing tap nalor ki pos elektrik. Hakajing keran bat ki kat tu kat ni ngot ki nong song snong kila pen pau ya kajing sngo diaw bat kathang mensim baling ba kajing wan ketika eryong kala pendu lot khat ya ki jing thung jing tap bat kham tam ki deng kwai ki deng kat bat ki pos elektrik. Kayang mesin. Pasarah pula jam hok gue ni. Nanti lah pergi makan ni kerja jual roti. Kena yang pergi balik sekolah lain. Coba ngangkan di per sungai de pati kakoi jalut di tung di rado kadung bajing nganut di jo ngai kading je ba me je jok lagi kon je Marian kasih ngar duk te berapa duk bayar ba Marian tak so ngar kom sarkar jara puli di tangan i ka pati kakoi ki lado ki sumpor aduk lot ki ye ading sama da jing la la duk jing ba kengi jing la san bun hi mar don syak piar bala dulut du bala pat lot kiding akoi bro entah ki kuba ki ayu bro ki le kan berla le hajira se le yim no le pi nak per jong himyo jon treng lut sebati du Haduk pada marunut na pi pamut ber madam. Hajing ki kon nga lamuk pagi te ko gajing la te ki kon nga nga hanjing ani kami dia nga la ra lut kala ha gajing ka sem i mar na khaw la ji lut tin berni nang ta je nang na pi pamut ka bala jupor he da kala ber nang na pi pamut ro wadai i ba hajing ro la soma khata kajing kacan kanyap hajing la dak ka sedaman ar kumra la kumra mernut na ba mutang habardar mernut pi mut la ra lut kala ha la katin jenut na pi mut su kani kiding kuai kiding pati ki katin bala lelam kala kila cukun rukun ram la so pi baru ka Kum ngamu try yang kena ying. Te kemen kong siap ngam don ying. Por ba ja kena dinja. Ngam don tray. Te mat ngam don tray kani kal erba stan kalau wan. Tengi baru ngisu ya pet wir situation ni. Namar bala jur pelat ngel er. Te andala wai kena kal er ngakum bahing jong kani ka ying try jong ying. Ngala ting mo. Ting ba yo let's say ki bahing jong kila long kum ne kum tai. Tengok nak merek wut nang tai nan dekat tray. Ndala wan nang tai ngai ba kaing kumne kala tap lot da kiding. Kuai kiding ba ding san. Tengah sungulungo ngala ting. Ya se ki bahin jongan kila kumen sau kun mang Ke nak yang jong ikum ki bahin sem. Kat no kiding duk nong. Ba krau. Na du kham tam kiding tung tap ki kuai ki tempau ki kait. Barok kham tam ru kaing kesem. Kum kaing kesem jongan lai kepala Kelan. Pam yu isu la tap lagi ding.
barok tengi kum gi bahing sem ni enti lane ni kuat bana kalian ka penmen ne sarkar bahkan paikmat hakum gini ke jingjah tiba sungsi ba ni kum ginong sinong kamtam ni kum gi bah hing sem balamat kum gini ke jinge jinjar tiba siapa palat ni la dunong mak Lalu kasih asu. Doga tim menkon siap semua pun ingin play terkenrat bala ahi kemet ukoi kya bala penat bat hagani ke jinja kentam hani ke kepiar ke kue guys kijintung kijin tiap cui bala man haduk ni de kwa ang ba berjarap ke sarkar ani kibor balak benjarap haduk ni kentam bala luksan haduk ni kamtam icha boy gi bala im hak deng ba gini gijin tung gijin tiap dadu sak gini gijin tung gijin tiap ka jin duk nong sa de ke boy ke bala pen khanglat hai hak kamtam hani ka chnong chui boy le ba bala im la ki koi je da pandu dadu ini koi la de ke boy ka jin duk nong ke ba krau tam la chui kamtam me KPI kiba la riap tang hakoi tang haki pati kilado de jabadu sa gini kijin kum ni kalat kalti la bon la khang ga hi de kum ganyi kerpat ada long ke bala kamtam e ki sarkar la ni kinong ma na menta gini ki jintung jintiap wa iban yarap na banta gini ke jinduk nong la cuy Kristom nado menin Maria jaga tu ka di shop jongkal air hangni aku ndap dumu po ndap rangi hitam nado menin ka jing wan jongkal air yong ke bamenin kala penduk nong si kedai yang i kinong snong ki badon hagani ka snong ndap dumu ndap rangi lemar ba kijing thong kijing tep kijingi habidei bu kwai kutumpau ki ka jan borok ki jing tep ki ka la air ka riong ke bawan menin ke penjuror ti ki lengi la dei kita ke snong ke bala dunong ba ya habide ba kini jing shop jo kini ke air ti kum dei ru tang na ka jing dunong jingi habide ba kamreng jingi ni la dunong ru habide ba kalaj mar kalaj kumba ngai thui phi ba kumba long nem step dang step ni la hab yami ni la haban prat ban maj ya ki ding bahe lembah ki kurat lembah ki wan ban pelaj ya ketika jing ban jong ki ding ki sit ya kanika senar laj bat kumju ru wat kalti sangkin ru ngila dunong ba namar beli beriang mlong syu ngila hab kidon ki lem ki ding ki bahe bat kala pelong yangi ban sakut ban sadang kaliru dendai lembah ki jing tristom jong ki rangba chnong
lang ba ka jing tre stom jong ki jing teli jong ki nong sinong ki jongi ka penlong ngi banlaj ya kan ni ka surok banjat beniang te kumta ha ka ju ka por ha ka ni ka por nga kum wei na ki nong sinong jong ka ni ka sinong umda prangi nga kerpat ya ka MSL ya ki dong tre jong ka MSL bakin won pej kam kloy no ya ka ni ka sinong ko jingi ke balachat shop ka ler ke baladu ya kalat bat kum juru haba yadai begini ki kumki nongrep mengingi de ki nongrep bubun he yang ne ki nong ki de ki nongrep sudah tiki babun he ngi kwa ka ni rap ha bangila do ngi kwa ka ni rap te kutangi kerpat ru ya ka agriculture ka bede ka try ban pe yang ka kamrep ka department jong agriculture kumju ru video bon on one inspect lem sengi ban le ek ek bon kam kenang ba ka jing do nong jingi kam nom de ka ba kraw hadu kata kenang bangini yo ka ni rap bom katuk ne te kumju ro nge gerpat dia ka ya lokal MLA ko jungi ba un persno ba un le da ka bor ko jungu kumno banerap nagam ta jungi ki bala sya penjot ki bala sya al shop ha kala nagam ta ki jing thung ki jing tep jungi bat habro giliang don rum kam dei tang ha ga jing thung jing tep kum dei tang hal ti skin kam dei tang ha mi SMCL ki senar lan dei ngi do don ki badu ya ki ying sem ki jungi hadu bejaka bakin yo ban syer ban tiu ban thia ban dem kim don chu ki ying ki ha bani fer ying breu ying jong ki pramarjan te ulkal omle soba ban yarablem ban pelem ya kane khang ba ban preskolem ru sarkar ba kane ka jing le shop jong kler kanom de ka ban dunong seba plat nang tajung kan long ka nyiram ka babyang na kam tajung kinong jinong kum kinong rab Hana. Kena jing cuki. Kena jing cuno ni. Rumah sno. Nakaliang kirang ba snong jong kita ki artli ki snong ki bakentop yo ba Alexander Maring urang ba snong ko omdap rengi baru ba Angelius Maring rang ba snong ko omdap dumu kilaya thu bakate ke jingja ka dei ke bam paju ja ha ka snong jong ki batkani ke jing wan len shop ke eryong kalau wan ra sisa ya ka jingdo nong ka ba kraw ya ki nong song snong ki badai ki nong rap ki badang shania ha ka kamrap ban pin bet pin biang ya ka yeng ka sam Kila kerpat ru ya kita nak sorkar berdepet ya kum kini ki jingja bakin sim kia mardor ban le ai nak kebenta kini ki brio ki bela syap penjular ki jingtung jingtap jongki bat ki yeng ki sam jongki bat kila kerpat joru kham tam ya ka office ka omling CNR di block bat ya ki nong mi khmat ki bakan thop yo MLA bat MDC ka nong po bakin yarap penyo lam ya ki lat jing yarap nak kebenta ki snong jongki Kenang bakan om kata tan ya ka yo ka kot jong kilong yeng ki belangat hakatei ka apod. Aku bayi dai bukan jinja, jong jinja alas job, jong keler, nen gasni ya kapor, ars tiang iai. Kalau long ke ba susi banyak tu, mah, ki babon, kilong yeng long sem, kila syarong no akler, ki jintung jintep, ki jindon jiam po yeng po sem, ki kali ki motor, pasang penjual lut, kam tam lay, aku bayi dai bakin ki light. No, baru ki sainar jongka light kimdon shu hajrong kila hablut hakndal te kane kade ke pasung si banyak tu sepi bai ba ma nila sha kata hadu kata hentam hakarep karyang kuma pi sene sha ki dong ki thang ki jungi sene dang im da ka ba thong ya kwai kumpau pi ba une kwai omdon shu bayang
pelabun belah tiak langkadar baik Hamadan te da ngin yo ma kamtam lei hakasnong kathau jongi ni laduk nong sibun kamtam kito kidai kili longying ma kibala amat jakane kidai ru kilongying kiba don hapdeng ka jin duk jinjar tengah tharai wat bakin thong biang ne kwai ya ban ab biang sa lakum no kumba sipos nam bakin yo khet biang yau ne uso te kalong ke ke ba la sakta adu kata kiying kisem jungki kumba ngalayo ka report barang dalek inspection hiru dalade ma ngai iba menin kibabun kilongying kila sa kata sa rong hakler bapli management kibabun kila pentip sanga nakaliang kilongying bapli kila biaset jiset habar hakapor mit dalade kapor thia kila thia siyeng ki para marjan kinman ki para ki jongki te nakaliang jonga ngadon ka jingkerpat bat snow sha ki department baper ki bade pej bade khmi ha ki baide kine ki jinja hapo kasnong ka thau jongi ma makin phai matlem makin yano snailam sha kasnong ka jongi makin wanru ban inspect dalade ma makin pej ya kane ka jinja hapo snong ka thau jongi ndrei ngamla ru ban penpau ma kine baro kidai ka jinda yo lese ka dei lang ba jong blai ma kamsyam la don wat hadukat neru ka jin sha al shop kaler manin kamsyam la don kano ka jinjia ka susi ma te ngasngo ban air ka jin khublai ya blai trai kanrat bolari la sumar ya kinong susnong ki jongi te ngarpar ru ka juga por ya ka block development jongi jongkan ya ka sin RD block bahkan kin so ba chim kia barwan sha ka site inspection jongi barwan pek ya ka jindu nong ka jintung jintep ma ya ka juga poru ngakwa ru ban perseu saya MLA IMDC jongi ba pada don kano kalat jinrap no makin sungha ban kloi ban stat ban ai ka jinrap sya kini kilongi yang kimat ya kan ya ka jin to ngakum urung ba sinong ka sinong dap dumu te ha jing long shop jong kal air manin ka sinong junga ka ba kham jular te ki babun kilongi long sam kiladu e gijin hung jintep ni kumbalong hasinong ni duna ba ki biyok kam sarkar ki babun ki brusnong ki im da garep karyang ki babun ki bathum kuai tempau berkakat kini ki kat ki kuai ki la palut bara te nga kum rumah sinong ngadap ki jing sosi namar bangim don ki wai ki source of income yang ki nong trei ni yo tang na ki mar trei kum kuai pi ki don ki long nong sem ki bala du kuai da ki spak tali kanta kiing kisem kitin kila syarong hakal air nangta kikai kila pat baro te ngakerpat nakaliang jonga ngabu kucing kerpat ya kibor ki bahalor ba kin ai ka jingrap namta kini ki brusnong jungi kibla ngat hakane ka apot ngasngau ruban ong hang ne ba kipus light ro santeli kipus light kila pat te ngakerpat ya kem ICL bakat bala bakin wanirap kloi ban ai da kipus ki batmai mar kidon kipus ki bala khing ngi la shot hung daw ding bat ngi la shot te bat ngi la yatre da ki brusnong jungi ha jakap kin lej bala ki la hap kulut por habidei ban pan khuj ya galanti sangking ban pan bha ya kini kipus light te kadai kawai ki jing du nong ka bakrau namta ka sinong ka thau jungi bat ngakar paru kumbal ayah keren lang kini kiri urung ba ngabu ke jingkerpat hai ki lokal MLA jungi bat MDC ba kat kabakila ba kinjarap namta kane ka sinong ka thau jungi habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya